MeghalayaPost.news. Kawai ka kli alto indet kala Julor ipum hadin Twa Kynsan kimau ha ka surong na layan kot shalang kardem ha ki benta ka shnong pomlum makimau ki bahap kilangan ha ka te kali ka barang ya ha ka te surong kane jinja kala ja nin ka janmin ha ba ka te ka kali ka dang ya na ka te surong badang shina ka ba ki dang ti mau ti khendo bat ha ka jinju slam kimau kila Twa Kynsan bat ngat ha ka te kali hadu bala Julor ha ka ne jinja dan bok ki bru wushong ha ka te ka kali ila Lait na Jingmynsaw ba ki liyo ban mi kloi na ka te kali bat kate ka kalipan kala Julor na ka jingat Kynsan kimau batwa ha kate ka surong kumpun pen mau kane ka jingja kala jaru hadin bo SDO ka penusla civil service kila mana ban ya kali na ka jingjur slap batwa khandeu na kate ka surong ka bedai na ka dau ba ka jisnai kate ka surong Shillong sya penusla badoki karang ya isprang MeghalayaPost.news.